Sñiaw nga da nga kwah eh ym shoh ha Meghalaya, Assam sngewkan ri. Te da ktien thylliej ïa chi eh bun salar ha Assam. Te chi kwah eh chi bu da lem nom no lada sorkar ka lah kan pynbeit chi pynhap ha Meghalaya. Ta hap u phi dih chio byrhat ngang ta phi kan kar ïa kren Assamese. Kan ri hap kren bu ktien lajong. Ta ki khar Assamese ha seo ki sngewkan ïa kren ktien lajong. Sngewkan ra bu ki ai de. Ta phi da thied tiar thied tar ruh phi kren beit da ktien lajong. Kren beit ktien lajong si. Oh, to di khar ki ai beit. Ki ai. Ta phi kong phi kwah ban dih Assam, kwah ban dih Meghalaya. Nga ruh nga lah ban dih ha Meghalaya namar kwah re ta Assam namar ka khyndew ka shyiap ong lajong ruh ka kwah ban ong long trai. Ïa ka khyndew ka shyiap lajong ar di khar siew thuh siew thaw ar bun ïa kren ïa no no baroh. Ta nga jinan phi thung kue la hanei la ïa thung kue lem nei namar kajuh ar nong Assam ta mai jen chio byrhat se. Oh, nga thung chi jong khong ar nong khong le ong biang ma jong rei rei ong thung ka mai. Ta ra di dis ing phi di di nga ha no. Dei ha chnong ki. Ha chnong. Phi cho di di re ha byrhat. Oh. Ta da kren dkhar byrhat la siew phi sngewkan sngewkan re. Sngewkan re. Sngewkan re.